Ka Joint Action Committee JAC kabakdup ya ke khatway teligi shnong bapher badan hasilin ter ka surok ba NH6 kalaweng no ya ka jinga khi pa khang surok ba khlembu por hadien ba ka enhai kala pendap mau ya ki thliu kisar ki ba he na du tong seng hadu malidor ya ka ni ka rai weng jinga khi la pen benada chairman ka JAC but wa he shnong kyang ba lasting pala hakamit arpo artarik jiliu aingu yoble mo chairman jong ka JAC na kong nang sap na aingu yoble lalu ka khanda tri bangila sedang ya kene ka jing pakhang surok jongi hadu menta arpo artri kamdan kuno ka jingjia pasiosi bat nga ai khubule ro ya orang ba sinong jong sinong tongsen ki dekot sinong ki rong asistan rong ba sinong secretary sinong bat ki pai ba boro jong sinong tongsen ki bala sim khia bha da benta kene jing pakhang sinong jongi aku ju ko ai khubule lo ya rong ba sinong jong sumplong bat orang ba sinong jong kuliang orang ba sinong jong Singapura bat orang ba sinong jong Lata Sera ki asistan orang ba sinong jong Lata Sera ki sekretari sinong ki khot komiti bat pai ba oro jong sinong Lata Sera bat orang ba sinong jong Basra ke dona ambulo dona skur bat kumjo ngai khubele ro ya ki pai ba no sinong yang umkyang barok ki baladonang dendu ki men ki longkumi ki longpa bat haguju por ngai khubele ro ya ki romba sinong jong aparta kuna bat ki pai ba jong aparta kuna tu yau doloi jong ka elka narko jongi bat haguju por ya ki sinjuk jong ka rilum jangtia ki sinjuk romba jong rilum jangtia bat ki sing tru mon song bha ba per pa si jangtia ki la ai ka jing kersan yang ni duduk ka khandai terik menta kamit arpo arterik nila weng ya kene ka pakhang sinong jongi lor nong rimba ka enhai ba ka sarkar kila pendep ya ke ba jingdawa jong JAC jongi dadu tongseng hadu ba poi Lata Sera ha ka ba kila permot ya ki krem gi bahe bat ha ju ko por ba ya ka badang sa gi barit beria ki de ban pendep apo stio bat ke kwa kerwa ban pha sa ka enhai bat kumju sa sarkar ba nang ne khmat ngim kwa su ba ki thliu bahe kin wanjia byang sin ki pai ba jong godan nam chiang kin yo iya ki thliu bahe apading surak telada ki thliu bahe ki dang mi byang sachi sin apading surak te sachi sin ngin penlong ya ka jing ki ka ba kham shirkhai su ban ya ka ni la ban bam da ki teyo lenda da ki benai te dagaliang jong kumu chairman jong JAC nga ai kuble sachi sin ya ki pai ba jong godang nam chiang jong baro ki badon na du na tongseng hadu pada poi Lata Sera leader haju por ngai kuble ro ya ka ya madam kharpuri belawan menin khathatri delang ba jing simkhia jong kiru ba ka enhai kala maramat kloi mentah hadu bala poi cha Lata Sera datang ka katahi dari yang kum rongba sinong barju por ka JAC declare mentah ani ka por siphe bache ba ka ne jing pakhang sinong jongi hadu tongseng hadu bana poi Lata Sera ni laweng Drop the job. Sekretari komplek ini macam ni. Nanti yang akan sekretari